ha ka kerteng ukpa bat ukhun bat ha umensim bakhuj amen Shihajar ngu yame ko blei ko kpa ko blei ko khun bat ko blei umensim bakhuj na ka banta ka ne ka sngi ka bapernai na ka banta ka jing em ka bemel ai hangi wei ko kan rat ka ka bangi le nyamla klem ka jingarap jome te namar kata ha ka ne khlep mat yipan ka jingarap ka bor jome ba men Sambha ban phatlem ya sim bakhuj bon pun shai ke jingmut jing perkhat jungi khnang bangin la ban sio thu janai ya kani ke jing kai niam halor ka phang ka Eucharist bakhuj ai ba mendon nungkat bat ngi khnang ba hin la ban im khambha ka jing im jungi ka ba man la kasngi ya kini ba ro ngi kirpa dang bau Yesus Kristus utrai jungi amen ko Maria ko narapi Kristan terwai nak benta jungi ha ka kerteng ukpa bad ukhun bad umensim bakhuj amen kublei pibaro bad gajan miet basuk bakamen madap da gajing bad gajing gerku jong ublei hakani gajan miet ngakwa banya phliu jingmut bad ban ya pusan bad phi halor ka phang ka Eucharist bakhuj ka Eucharist kalong ka met bagasnam basisha jong Yesus Kristus ha kadur ukpu bat kawai ka kentien Eucharist kamut ka jing aingu dei ha ka Eucharist bakhuj bangila ban aingu bat ban mane ya Yesus hapo ki denut jengi ka Eucharist kalong ka jingknya bakodor tam belabu da Yesus ban nyai pateng la pateng ha ka jingknya halor gading phna hadu boon dawan hai biang ha kaburam ka Eucharist bakhuj kalong ka sakramen jong ka jing e kadak jong ka jing yatli ka jing te lang hakikam le isne kani ka de ka thame bat ka jing sedang jong ka jing Kristan jongi baro ki sakramen bat kikam jing syakri ha ka balang la te song ha ka Eucharist namar ka Eucharist bakhuj ka ken thop lang ya baro ki jingha bakenja mensim Yesus Kristus ulabu ya ka Eucharist bakhuj ban penyaso yangi bat ban psa yangi da ka jing emblai jungu ban penroi ha ke mensim jungi ya ka jingai ba pen khuj ban pelai yangi na ki jing mlien basniu ban long hangi ka sakhi jong ka jing em bam jukut ban penlong ki met jungi ki babet dor na kebenta ka jingmi pat ha ka burom ban penne pensa ya ka jingknya jong geding phna hapo ka balang jong u ka Eucharist ka de ka dak ka basai kedar bat ru ka pau ka de ka daw ka bakrau jong ka jinglong ka wei ha ka jing emble bat ka ba pen urlong ha ka balang ya ka jingalong ka wei jingki pai jong uble ka de ka clear du jong ka kam jong ublei ban pin kentang ya kepertai ha ukris bat jong ka jing mane ba kibriu ki terwa ha ukris bat lengba jong u sha ukpa ha umensim bakhuj lengba ka jing le niam Eucharist ngi pin yeso ya lade bat ka liturgi beneng bat ka jing khmi lenti ya ka jing embam jukut ha ka ba ublei un salong pura ha ki e baro ya ka Eucharist bakhuj lakhot da bun ki kerteng lakhot ya ka benengkong ka Eucharist namar ka de ka jingai ngu ha ublei ka pen kan mau ya ki jingker khu janggi ju ka ba pen bana khamtam hadien ka jingya bamlang ki kam jong ublei ka jing thau ya ka perthei ka jing suspa bat ka jing pen kentang ka baar ka jing khawai utrai namar ba utrai ulabu ya ka hakamit ba uya bam ya ka jing khawai ba kisnran jungu hashwa ba unsha shitom ka balai ka jing kedek kpu namar ba ujisu ula pindon kam da kriti kedek kpu jong kiju habau labu ya ka ne ka sakramen de ha ka jing kedek kpu ba kisnran kila itu yu hadien ka jing mi pa jungu pada ka ne ka ju karukom penpau bagi Kristan ki banengkong ki penenkam ha ka chinya kandu jongki ban let niam ya ka Eucharist kam jongki apostol kelanong baar ka dekat sau khoar kila pendet por ha ka chinya kai jong ki apostol
bat ha kajing selok ha kajing kedek kepu bat ha kajing duai. Da kebalik kumta kidan jingmut bakito baro ki bayabam ya ukpu bala kedek ubalalong ukris kirung sya kajing long kawe kamet jong u. Ha kasithi benangkong jong Paulus ha ki Korin kelanang ke besipeu ke dekat bekat riu kat niau ke ong kumne. Hato ke kuri jong ke jing kerku ke bangi kerku kamlong ke jing yok benta ha ke senam ukris. Bat hato ukpu ya ubangi ke dia umlong ke jing yok benta ha ke met ukris. Namar ukpu ulong uwe mangi langi bun ngialong ke we ke met. Namar ngi baro ngi ayo benta ha umne ukpu. Kabasau, kecing selok Eucharis ne kecing lumlang. Namar lale niam ya ke Eucharis ha pedang kecing selok jang kiru kuy. Kibalalong kadur bapau jong kabalang. Kabasan, kecing kenmau ne kecing pin menta ya kecing syak shitam kecing mipat jong utrai. Kabahen riu kecing kenya mas berkuit. Namar baka pin menta ya kecing kenya jong ukris, baka kentup lang ya kecing kenya jong kabalang. Lapin dan kamru dakir komkot kecing kenya mas, kecing kenya berkuit jong kamas, kecing kenya jong kecing ya ro, kecing kenya bekenja mensim, kecing kenya berkuit bat kentang. Namar kapin pura bat kalong halor tam ya baro kicing kenya jong kejutang barim. Kabahinyau kaliterji berkuit bat bakin jable. Namar bakalong kapdeng bat hakarukom penpau bakam syongkia jong kecing lek niam ya kane ke sakramen jong kabalang. Kabapra kicing maya berkuit. Namar bakalong kapdeng bat jong kecing lek niam ya kicing maya kecing penim. Kabakandai ke sakramen bukhoi tam, namar bakadai ke sakramen jong ki sakramen. Lakot dakacu ke kerteng habalabu ya ukpu Eucharis bala pin kentang ha ka tabernakel. Kabashipeu ka komunion bukhoi. Namar dakane ke sakramen hi penlong ne pin yaso yalade bat ukris. Ubala penlong yangi kinong yo benta ha kamet berkesnam jong u. Lakot ru yaka kabakuit kabakentang kecing mut jong kecing tho jong kecing slok jong kiriu kuit ha kecing pla kecing ngai jong ki apostol ukpu jong ki angel ukpu na beneng kadawai mensim jong kecing im bam jukut kabakat du lane kabakat wei kemas bekuit namar bakecing le niam ya kecing maya jong kecing penim kikut ha kecing pha ya kiriu ngai kenang bakin pin pura ya kabor ublai ha kecing im jungi kebaman lakasngi ha ka gospel u Yohanes kelanong benriu ke dekat lai pusan ngangalong ukpu jong kecing im utau bangit hanga onom sliang lano bat Yohanes benriu san punriu jar babam badi kesnam junga u im hanga ngapat ha u Ujusu la ay kamet berkesnam kum kesenjat jong kecing im bam jukut kajasong ru na kebenta jungi kibrang yai pelkrim hakane kepertai syakari kebakular kata kadai kecing suk beneng kecing dan jong ke Eucharis berkuit kalapin urlong iki kitien ujusu ha gospel Matius kelenong ba arpupra kedekat arpeu ngan yai dan batpi hadu bandowai no kepertai dak hajar snem kabalang kalayai bat job ya kecing baharukom de na kecing don jong ke Eucharis berkuit kala de ke powerhouse ne ka ying badan bor jong kabalang kiken tienu cisu kilong kiba barabor kecing tingen kecing ai mensim hadu kata de na mar kata tungen yai terang ya unduk pu ba im junom kayu Eucharis kadai ka khana jong ujisu bala ayang ya kamet kasnam lajong ujisu ha ka Eucharis udai ublei bat ngi bat ublei ubadan hapo jengi ujisu ha ka Eucharis udai ublei besisha umju arsap
uyai the ki jinge ya kito ki badon kam ya ki jinge rap jung uyai ap man ka khlemat ya ki khun la ne kito ki ba don kam ya ka jinge rap jung ki kitien ujisu ki long ki ba syongkun ki long ki ba syok men sim ki ba ai men sim hadu kata-kata hakayu kharis ujisu uplay ka jing e bam jukut par ka jing sneurit wat la ulong ukhun ublay upen po ela de tang nakada bu e yengi ban pen shisha bat ru ben shai kedari kata tungin phai sha Paulus bukhuj hak sithi jung u cha ki nong Philippi klanong baar ka dekhot ben riu hadu ka bapra uba la uladan ka jing nong briu shim da ang nuot ban pen i ba urengkat bat ublay ban uben sudai la de da ka bashim ya ka jing long brau balakha hakadur briu ula pen pau kumu briu bat kumta ula pen rit ya la de da ba ka ngu hadu ka jingyap halor ka ding phna keng ka balang ka thalik jungi kadan bokru badan buon kiru khuj ha ka baki pen i bat pen ne sa jingken mau yangi ban perto ya ka jing em jungi habangi phai sha ka jasenta bukhuj kalong ka briu ka ba em da ka Eucharis pat kum juru ka Maria Dominica makselo bukhuj na du ba ka dangrit kam ju pep chisin ka sngiru klem da shimenta pat pding ya ujisu ha ka Eucharis bukhuj para lok baro kakwa ban pengkut ya ka jingkren jonga dagi kintien jong kpa bukhuj Pope Francis ka Eucharis ka wanra ya ka jing i bayai ne jong ukpa ka ba pen ko ya ka jing sngiau khun swet jongi ka Eucharis ka ai hangi ya ka jing i jong ujisu ka bala pen kala ya ka jing tep na ka jing kut sha ka jing sedang pat ha ka ju ka rukom kala ban pen kala ya ka jing im jongi ka Eucharis ka pendap ya ka danut jongi da ka jing i ba pentingan jong sim bukhuj ka bom ju yeno ingi marway henry ka bal pungkoy ya ka jingmong jongi man la ka sngi habangi pdiang ya ka Eucharis la penken mau yangi bangi long ki bakardor hadu kata bangi la ban long ki basya khot syabha sya ka jing khawai jong u ko pai jong ublay tungin long berbor kita ki briu ki bathrang ya ublay ha ka jing em jongi ka ba man la ka sngi da ka bangi ya shimbenta man ka sngi ha ka Eucharis bukhuj la ne ha ka por ka bangi ngi don lat kham tam ha ki sngi jong ublay ai bangin yai ne ka jing e jungi long ba ka Eucharis bukhuj tu ublay on kurkhu ka do ya phi pa ya ki yeng gi sem jong phi baro kaburam ha ukpa bat ha ukhun bat ha sim bukhuj kumbala long kuba menangkong kumju menta bat barabor junom la junom amen kodanut bukhuj tam ujisu to isna yengi komare konarapi Kristan tubai na kabenta jungi ha ka kerteng upa bat ukhun bat sim bukhuj amen